Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabari kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Bagi arngut kiting shop ki bapau jonga jella kata Melvin Jude Mukim badu Albert Mauri karyam tenrai ukhasi kalapau hakari Russia hakabau Melvin ulariam dakajan phong tenrai kadbau Albert pan ulapong dakaryam kabala penmandur dakajan rendia lingba kini ki arngut kiting shop kajingruai khasi kalapau ru ha Russia hakabau Melvin ularwai ru ya kajingruai deimapi hakatama saplim nyakabala tim kumka with the family international Festival of Family and Children's Film. Kabala long naduka santrik haduka khandai trik unaitung araja apusan. Kajingruai day mapi, kadi kajingruai kabala rim, kabala pinmi house nam araja rio. Kini kiting shop haringkat the director bapau uba Pradeep Kurba, kilalech Russia banya shimenta hakadi kata masa kabala long hanong ba bala rim tam jongka Russia, kanong ba Yaroslav hakabala pinipat ba ru, ya ka film kabathmai jong uba Pradeep Kurba, kabala ai kerteng haling khabening. Hakadi kata masa kiladan bungut kiting shop ki puran bat ki brio ki baidan benta hakakam akplim ki balawan na ki arphau tili kiri ki brio na keleng ke perthai ki layap nya ya karyam tenrai jongki khasi bat bunru ki bakwa bandit sha shondurlang bat Melvin kumchuru bat Albert. Режиссер, сценарист, продюсер Прадип Курбах, Индия. Very happy to be here. Thank you so much, Yaroslav and Russia in general for having us here. We want to come and tell you the story of Meghalaya from the beautiful country of India. And we are ecstatic and looking forward to every minute of this festival. And good luck for the anniversary, really. Good luck for the anniversary. Уважаемые гости, в связи с повышенной безопасностью Варвара, когда узнала, что Николай Николаевич не только актер, она очень удивилась. Она все свое детство думала, что он актер, потому что мы с Николаем Николаевичем играли в фильме «Софи». Мы с ним ставили спектакль с Валерием Сергеевичем Золотухиным и Васильевой Екатериной. Хочется о чем-то рассказать миру. И мы, когда знакомим с нашим... Do you remember your place? Approximately. Pradeep, you will be here. Они увидели, сколь большой интерес российской публики к китайскому кино. Трехкратный обладатель национальной кинопремии Индии за лучшие фильмы на языке народа Кхаси. Его фильм «Элизиум» удостоил 2 наград Московского международного кинофестиваля 2025 года за лучшую режиссуру и как лучший фильм. Режиссер, сценарист, продюсер Прадип Курбах, Индия. Meghalaya, India, to all of you, and Yaroslav and Russia.
Спасибо большое. Очень люблю вас. So happy to be here. Очень рад находиться здесь. When I was asked what song I would like to do, I thought maybe English, maybe even Russian. But then my heart went back home and I thought, why not a song from the Khasi Hills of Meghalaya? Большое. Как я не думала, что он говорит. Когда я думала, какую песню спеть, английскую, русскую, ну что еще, но мое сердце вернулось домой. Поэтому песня будет прямиком из сердца Индии. Let's do it. It will always be you in my heart, Yaroslav. It will always be you in my heart, Russia. Thank you so much. А теперь все вместе говорим «Рафтуне». Klempet ngikemen shisha banyo ikani kalat bandon shani shapo Yaroslav ha Russia ban wan mi kmat yak ka film ha linkabning kabang yadon banta Henry shwai ke ike baro gasoba ka baningkong bat ka bokong santam kadai ban penpau ka jing ai kublai ka bakrpang yau Honorable Chief Minister Ujongi joka State of Meghalaya bula yarap ban penpoyingi syakani ka thong bangin yo bandon bat ban shimantah kani ka festival ka ba ngikot within the family bat ka ba kren shipang ki family values rengkat bat ka jingdon jongki film nam ta ki khna retru ki ba andang shupet manta lemba ka jinglong jong ka jingdon content kala nang kham duna andai katno so tanat ban i ba kani ka festival ki I emphasis ya ka content ka bai ding nam taki khna redru bat ka ba pen kemen chu ini kalong ka jingwala mo bangin ye yo ban ya kendo bat ki artists ki bana keleng ka parthai ki filmmakers ki bana keleng ka parthai rengkat bat ki badai nangni na po Yaroslav hiru bat ka jing kren ya kendo ya khana katai shibun ya ka jing so thu jungi bat ka pen
Syuk ya kata ke jing terang jungi bang ngin ngam kambha ban Hoy, kani gade kasian ka baar banga lawan aten ya ka international festival ka banikong ta kade po South Korea Busan men hausnan arajar kat kendai bat ka ba menta kasian ke experience ka ba asyam hakani ka jingwan jongi hakani ka kenti sini siapo Yaroslav kalong ka ba compare sisa pinda yoi ya ki jing sim benta jong ki paiba hakane nakom ta kane ka opening ceremony jongi phinomla banget ba kane gade ka jaka ka ba kham dunapai henrei ban pej pat ki jing wan jong ki nong pej bat ki nong wan sim benta nam ta kane ka opening ceremony jongi phinomla banget mo correct nang ta kani ka red carpet nam ta jongi ka long special hadu kata hadu ba ka penlong yang ya kini ki bana sini ki ban wan suang nak ban wan sondur ban wan appreciate ya ke ka bangiriam namar ba ngi yariam da ka traditional jongi khasi takadaw ka penlong attracted ki suang nak foreigners te kalong gumta kan kamlong special ba lada pi kam pio sementa kini ka festival ba menta hangne pensiam ba kini ki kadon ka category jong ki khana retro but ka pasngo phla kalong ba ki jury jong kini ki short films jong kini ki film jong ki khana ki khana ret hi bertach ki khana ret hi ba pektu ya ki jingdon kam ya ki jing sna jong ki film jong ki jingbiang ha kata kalong ka we na ki ba pensngo tenat ko penlong ngamti on kum no tang ba ka penlong special ba ya kane ka festival ba ni wan chimenta kane ka sen. И снова у нас представители фильмов. Актеры фильма «Элизий», Альберт Маури, Индия, Мервлин Мухим, Индия, а также режиссер фильма «Эпоха тьмы» Мохаммед Фади Срари, Тунис. Ура! Давайте поаплодируем еще раз нашим гостям из Туниса. Прошу вас, проходите. Прошу. Gan yatu ipi kadai ke ba ipala nam ta jungi ka ba so pala nama nadu pala dep ya ka film haling kabneng kani ka scene boningkong na try ba ngiyo ban pet ya ka as a completed project hapo ka proper screen mo ha ka cinema hall bat ka ba kham so tana chushu kalong ba ngi pet ya ka film lo jong ka ba mi na po jala Meghalaya mo da ka ktien khasi hanrei ki ba shong rengkat bat ngi ka ba dap smam ka hall ka dei ka ba pendap da ki nong Yaroslav ki nong Russia sani but ka ba sok tanat kalong ba ki sok thu e ka film nomar balai yaka la penwandur rengkat bat ki Russian subtitles but ki la ile shitom ki nong penya ikani ka festival but kata ru kal adi lupa ka we ka sense of connect but ka ba kham sok tanat chushu kalong ba ndala kut ka film but ndala don ka interaction dagila yo ban kendu iki
but ni so thu ya ka e ka jing shem jong kini ki bo wan pe kai mo lamba jong ka tu ka screening, special screening. I was lost for words kan ong IP because haru kat nu ka jing rung jong ki ka film bakin so thu benta jong ka but hadin ba ekran but ki ni so thu ba haru kat nu ka long ka bakong san ban snai ki film ban pen I ya ki film ki jongi na po jela jongi sha ka parthai baro ko wei khnang ba ngin yo ta ka wei pat ka kom so thu ba what is cinema and how is cinema taken all together. Ngakwa ban art sakandiat ya ka jing keren jong moven mentan ba spang ka experience jong ni hagani ka first screening, special screening jong film jong ni ka eka bang asyam kalong ba ni wan nasa shilong ni claim expect ba bakin kibriyo hangni kin so thu kata ka dei ka wei ka jing ting jong na hamar ba sedang ka film baro ngashu I bakilong snap jar kem don reaction ni henry kat nang ya ka film ki don ki benta ha ka film ba ki lines ki ba khamlong comic kila sedang ban rakhi ki don ki part ba ki lines ki ba hadu ba kila thap khtiru ya ka action ka ba ka don ka ni ka film te ngakhlem expect ngakhlem da ngakhlem expect ba ka hall kan dap hadu katu but ka ei ka ba snow ba kta enga ka dei ba hadin da lakut ka screening pila ban gas manu ki ba kham bon ki jingkali ki dei ki long ki bala rang ba ki long kmi ki ba rang ba ki wan sakhaman ki wan ban kali ki wan ban kali jingkali haba bu bon rukom ba ki ong ba kane ka film ki connect shisha bat ka jing em ka jongki kata marsen yo asko na ki bal arang ba ban keren ni pang kata ni ngamtip ha ka liang jong ba pradip kumno tang ba as an artist ngasngo ba kani ka story kala bandai tang maybe kala bandai tang spang ki jongi ki khasi kila ban long gumta Hinding akhlem dur ba kala ban kanek sadu sakane ka perthairu salon sar te kata ka bakham long special shishu enga Вот так неплохо. Просим отнестись с пониманием. Буфет принимает оплату только на наличный расчет. Спасибо за понимание. Pi kumba mo ya kren ya khana ka jingdon jungi ha ka benta jong ka film creation mo jong ki film khasi jantia ko manchu ono kila tulun mo ki snem ki ya mantan dengi pej nakadu bangi sedang hadu manta arpo stem kila ashu tulun mo to te kei ka ba ketik jumut inga kalong ba dang shen dang manha kaniru ka jingtrai shitom jong ka sarkar Meghalaya lemba ka jing penmi ka hello Meghalaya lemba ka jing penlong ka jingyalang ban disburse ya ki grant mosha ki national film doper nga try as an artist nga smu ba kadike ka ba play lenti ka ba itanat bat ka ba la ban wan ra ka jing sei so te ka jinkerman hi junga as an artist maybe I'm not a filmmaker ngam nam don ya ka hok no ban crunch phang filmmaking na kata kalyang hanrei as an artist bla don banta kani ka trial ban establish ya kata ka film industry ngasu ban ong ba kanlong ka ba sultanat haru katno lada lamba jong ki tuki gran ki mi ki film khasi giant ya garo ki ban kot ya ki thong jing trai shitom
bakin mi shakeleng ki festivals mo lada harvi lajong nesha baru bakin pat judon kila judon hanrei mentali ka fokus kala kampen tikna shushu mo ban kam bhaga kam tengah so shimet hi ngadap jengkermen ba ken mi ken ki films hanrei at the same time ka iga bangamut ban ong kolong ba let's say ka jingtre shitom kan habya rengkat namar menta ndang idon hang ni ngiui ka film na Tunisia na China Turkey mo and ka jingtre shitom yaki nga try bakin poi shakum kini ki festivals kalong so visible season pa po screen pito ba kidei ki nongshna film ki baso tho ya ka let's say ka bade ka kamshna film mo ti ngikermen kan ba ka sarkar kandang yai betin kti mo yangi ya ki filmmakers nakapor but mangir kungju ibadon banta ngin ya shim ya kata ka jing betin kti bat ngin ya ngam khamba shu ban so thu ka kam khnang ba ngin la ban pen I perthai pada ya ki khana ki bami na po ka jala ka jungi de kata ka ka jing sko ka ba na po ka junga ka Kajing siyam benta jonga kini ki artli ki International Film Festival kata habusan last time but menta kasian hang po Yaroslav nga siyam ba kini ki film festival kilong important ba la da ya ki artists la ne la da ya ki filmmakers namar ba hakini ka film festivals ni she don gini ki interaction but ki local artists lane but ki international artists ni don ki ka dang man hakini ka scene dang man hakini ki ski ka don kani ka master class bala penbek da penyak da iba Pradeep but hak tu ka master class ka long belingo ban syamba ki jingkeli halor ke acting mo nakini ki local nakini ki student ki bana shane kalong ka ba khlamla khlam expect bakila ban question hadu atu bakidon kidon ka nganom ka focus mo area of focus mo filmmaking creativity mo mat nga try kaiga mga sumut ban suban halor kata kalong pa dangipet man tangi iken ba anda don ki film festivals hadu kat no kay rap ban tay syakaban wanra kata ka jing sumol thu la ne ka benta jong ka film appreciation modul ba ngar nga film poi perkhat actually was a pleasant surprise ban tip ba iba Pradeep in lecture masterclass haka university ha Yaroslav ka belum focused on filmmaking mut tak ngantar kula ade lupa ka jingjok tang nam ta jung ingat rai nam ta ki baboni ki filmmakers nam ko jala jungi mo ban don manu ban let me nangnu klampoi perkhat haru ban let it's a big achievement na shusko but kadi kata ka benta ba ngatrai ban shuban byang sa sisien ba lesi ngila sedang imat shipor apor ban don ki film festivals kataru international film festivals apo Meghalaya kat no kan long baso tanat lara penwanduri ka khambha shushu but mentali tinganget kumba I support ka government of Meghalaya. It is not a far-fetched dream. In fact, it's something that can be done and can be brought about right away. Okay? No more no. Kawai ka jingkeli lembaga mo jingeshim mentaha hapadeng ka jingekren bat ki nong panya ikani ka festival ki dondu ki wiki filmmakers lele indai ki keli balai hadu arsnam shim ka shimpor ban pandap ka film but balai man ka ayom ba pi pentikna ban
de man ka ayom ba pi shoot ya ka film mo te anda menta anda la yo I da la ya shong la ya thu khana bat maki dala dia la yo I ka film nga tharai umdei shu mangi ban pen so thu balai hanrei nga tharai ka ho maki hi la jubab dala dia ya ki jingkli la jong namar bali ka pen I ya ka jingya jong jingya thu khana jong katu kat ni gini ki brio ki basa hakatu ka shnong ka thau ba kumnu ka yat kisngi ki ya ki jingyam ki jong ki ken namar ka filmi ka yathu yakata ka pen I yakata ka jingya dai brio ka jing yasham halala ki jingyam jong kini ki characters mo te ka bakham sutna chushu ka lomba kumangi om anda kila ada pet ya ka film menta ki sasutu yung oh plan. Now we understand better. Ba balay pia shimpor ban shoot ya ka film hadu arsnam balay man ka ayom bat makigi ba ong yangi ba kyo I ya ka jingkala jong ki ayom ba per ha ka screen kan bat ngatharai katahi kadika jingjok mo namar ba kadika tahi bangi kwa ban pni ngatharai ba prip kwa ban pni katahi tamba mangiru por ba shoot iklam khamla wan so thu balai ba balai hap up be ka tu ka por lior ka por lang ka ka kadai ya ka ayom rai kadai ha mangi kum artist la om balai ble ka kloi om wan pendep no tamba hadin menta da lai I kan ka result ha kan ka screen chine bang pe ni so thu balai ka long don kam bangin up ya ka tu ka ayom mo la ka de ka telang ka lior and kalong ka challenge ni lu as characters nomor beli kuma julong ki film chama kan no khapras ni arpos ni to arpsans ni hang ni pat hap hul ki characters la jong arsnam ru jinchu kat ka jin kama ni ne kam jinchu arsnam and to be able to do that ngaso katai kan kalade ka ika bok so tanat ini nomor ba arsnam ban hul character means Arsnam ka jin imjo pika yat kan kat bana gitu ki Arsnam ndai Arsnam haswa jong tu ka Arsnam mengidang ya penbiang ya ladi nam ka ya ka karakter angi sha keli jingkeli ba balai ko mi cha ing balai so mu unem tangwa nyemla rabon pensya ye iwe balai ba ngisi batai tang bangi don shoot ngai hadu Arsnam bangin hap sulong be kum tu ni haban pensnga ni haban perai ko ni haban I shniu I teman tingimla ban explain iwe ba kalong ta ngai kalong challenging ru kalong komik ru kendat nomor ba ni haban em ye ka character jong itu ke film kan lagi niki Arsnam yang taba sohun pi ndala dapat to have been able to pull it off mo ngathrai I think that's the satisfaction pi no I guess it's time to take money for pictures 500 rubles for each yeah kibun kibakali mo pia smoke no ba mi ki jingkran na social media hangni hangpai kamle ka basuk ya kata te nga rang shem hidang shen actually kadon ka interview ka barang dable baka hello Meghalaya te kadai ka interview baki khot nga bangan don banta bat kadai taka ktien pareng mo te ngam se nga haplek nganam interact ngan hap yakran dagata ka medium mo of language ka baki kwa bangandon hanrei inda shupet pada hadin katu kat ni kimi ki me ki jinkan tho kini kita mo teng mo la ya kistem kwa iban peni kata ka jinglong rangba ka jinglong ba pen smo mo hanrei teng ngam te pi sham mo hanrei teng tip ngam tip kali ke bat ka rukum long jungi mo ba kimi ki ba
kata shalu thiet snam shalu ki ngam shalu ki shieng te and kapan so si mo and si sien mo so si naturally kum ubrio te ngan long reactive nei and right after that I think I've learned an even bigger lesson namar ba yo iru ba ki bon ki brio ki ba shy but ki ba onkel nga maybe pemde ban pen snow namar ba pen snow lut yu lu uliak te la mo but kadai katai nga thrai nga shem ken kadai ba hap you have to be bigger than all of that mo yeah bantu art halor kata dang mentahi wa bang dang don jenis po Russia nam tagni festival na aku tu ko opening ceremony di ngayo message hadin dalam adab poi gitu po social media ni tingi pongka karyam tanrai not karyam tanrai mereka di traditional wear tambah with westernisme karyam mana dengan yo message ba kum tu ladon ba question ya jika so ting lingo kat hakani ka kapor ka mentaru kibrio kidang long kim jingmut balik kim grow up te haga jingmut jing perkat hoi ngide ban burom ya ka rem tanrai ngide ban burom ni lajong ya ka wat jong lajong hendrei ngimdei pat ban pok te dike jing le jing ki we ya ko magani bang awan sini sa nam ta ka riam ko bang riam ka opening ceremony kadiga designers wear wala penbiang da danken national di pim expect ba designers wear kan long typical traditional di don gi jong ki style they have a one chani ngila ngikwa hiban ban represent ya ka state henry la ngila ban art on ki kendet ki ki ban mo te ngatrai kan pen itna chu kin khamlong ki breu ki pat ba bana shani sha we sha pertheiru kin khamlong curious te ki ti ki sedang ban interact kum tu kan hagajing interaction but spang karyam kapoi kan sa jinglong jong kapoi biang sa jinglong jonglong khasi tengah tinggi yo banyak keran yo ban interact material ka ba pendengkam mo tiga ka conversation jongi pat kenang yach khamat de kalau ngumta kan dengan shu kermen ba nai pok than yaki jingle yaki jingriam yaki jongno yaki jing trishitong persang ban appreciate sim yo ka jing don jong utu brio hakatu ke jaka warnam shu mdei ba feedback tanga television ba penshu judge tu don hang tu pinsa so tu te ngashukerman ba nang ni sakman ngin shampang haboro kilyan ang katay tama kamle levi ngatrai ho kalong tamba we must not lose focus ngatrai katay
approximate. Pradeep, you will be here. You Oh, ladon babun bakaliba. Bali bam release no ekani ka film. Bali ba hap release sabar shwa bali ba release apo shilong. Ngi kum ki artist ngi lakwai. Ngi barok ki kru kene ka ki badan bentah kene ka film ngi lakwai ba yo ino ban release no. Henry ya kata ban release te ya ka ba mentai te matrai ka namal ba kadon ka structure mo. Kadon ka structure. Shisian ni pula don benta ki distributors. Mut kalau ada ke benta jungki ban pet. Bat ngasu kat kum ka jing ekran kadon ka rukum man jong ka yo ka hat mo. Henry shwai kata ka bukumsan ka long benta la adap ya ka world premiere. Kadai ka benta jong ka film bakan hap yo sai ka country premiere mut apo India. Hak kanu ka festival bakan syajit but kadon ka process te ya kani hal adap kerenteng man haka niru but kadon ka process when it comes to structured cinema making and releasing mo te ngatrai wat ki distributors ru kat ka jing yo song junga lamba ka jing ekran nga pidon haka tu ba idon lang ba Pradeep tharai ki kham khuslai ya rukum long rukum man ka yo ka hat jong ka khasi jaintia market lara ya keren shipang ka jing ban pelat ya ka film hapo shillong la ni haki benta jong Meghalaya nei te ngatrai ki kita ki ba penlong ki ban perkhan lara keli yang ai pi ngir ngim tep lano kan mi ka film hendai ngir ngi kwa ma pi ong pi ke ngi kwa plat shnai ka film haka kenten la jong ban le ayu kam hot shi benta ngi kmen bakale keleng ka perthai ban mo ban showcase ya kata film hanrei ka ba kham penso hun shu kalong be barbor ba ken pet kibrio jungi mo tama ku mo ong ka don ka process nga try ndala kham bit kham yang ka yo ka hat sa ka wi kalong ba manta cinema hall sum da kimla te nga try ki di gini phi ki ngi le ngi dap jing kwen ba yo ban tip ba le se mat kum ba mo ka don ka ta ka jing ekran ba ken mi ki cinema halls hamman ki district jong ka Meghalaya kat nu kan ka jingkir ku kan kumbalong sa Assam kan mi ka film Assamese hakaju ka por release multiple theaters na try kaya rapi da kumnung no ban so pun imde ki nong sna film ya ki nong baiting kai ka film te na try ki di ki but hopefully we'll see positive change in this direction. The government is already doing so much and I'm sure na try ki ya pet here ni it was just discussed I think recently buat kumboong ba sipang ka yo siya silong jongi ka khamduna tengah tharai kidai banya sothu banya perkhat lang ya namar ba ka kam man sna film man penmi film kala ka dei ka jinglut ka ba he ba ka khalap umri tang ka jinglut it's a business mo tengah tharai ban penmi ya ka taru te tengi don kum kini ki premier kum kini ki hot te kan kham screening sang ki festivals le hot kaya na yaki nong baiting ka otherwise te ngin don bentang no lara ki nong penmi film ki nong shna film hi dalade kim yo ka jung toy lumba ka kam juki te ngili as an artist te ngin sa shu ja so I think it's all about process we can only hope for the best and ngashu fingers crossed ba it'll be sooner than later kat ba ka film halin khabneng kan poi shaki pai ba ki ba it ban pet ya ki film khasi ja ta ba ngir ni dap dak jin kerman ba kan orlong kham klo kadai kata kham klo hoi kani ka film halin khabneng kadang ya chu hi shaki weki festivals wat hangi hapo rashar kidang doni saki kat to kat ni ki jaka bansa screen yang ini ke film but kadang don ru ha kau kata kan ka ba sautrat ban tip ngidang shu jing tip men ya but kat nu ka jikman mo bang sham ba kan don ka South American premiere jo ka film halin khabneng
kaban salong Brazil but kani kadai ka pala pentikna te ngin ailat le si hai bak pradip iban sa kren bat pi mo ban pen shai ban pentip shapi ya ubnai ya kapor kaban kan salong handai ngila tikna bakan salong mentai usnam hoi kalong ke iki ba tangka jingpli lat lenti yangi bangin yo ban mi nalari lojong ban wan shani handai ka bakam kumsan kalong ba andala don shani kai ka bangi sham ba kata ka cinema culture ka klan haru kata karkuman pet karkuman sngutu karkuman shim sumbo naka jingdon benta hakata ka kata ka jui ka cinema culture mo buat kajing encourage jong gini ki brave shani wat nadu badang kena kila don interest hadu kata sepanggi film hadu kila ban judge kila ban long jury tu te ka long go way ka kajing I mean siam la da ngasukerman ba mangi shani se selong du insa ngenang mi kita ki pasyam wala dari kena red ane wala dari samlaru kanang ngidon kam pi bandon mo kita ki kritik ki banmi bandon kita ki ba yakran yakana shipang ki film ki bami ban shuong kambiang itanat bam itanat kare bandon ka culture ban yakran ban yakana kan an kata kan ku bang yakran mane da don kum ki festivals da don kum ka jing la le si jung ka jela ban yalam ki brio ki bana keleng ka ri na keleng ka perthai ban ya wan ban yakran ban yakana shipang kata ka culture of cinema na try hangta kan kan sami mo ka jing kala but dengan kata kau da pikir mau tu si bunyi dang yakran no ba na try ka nu hi ka jela ka ri mo ka bala la ban appreciate any art form le ha kata kau dapat komisionir kidon ki art installations kidon ki tai but itu ya ka jing shampang jong ki brio lemba jong ki tu te ki acting classes yes nadu dang yes acting classes te kapani ka jing shampang an de hangta bangasa nang dap shushu kata ka jingit ba art in any form can enlighten kata ka di ke ba ngan kit jingmut biang nang ni shatia thi na la le pai I feel it's important. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra